play pi we pai we ka kerteng jonga ka dai iri sha sokmi mentang adon hang ne ban petip shapi bahakar 27tarik mentau penai April kadon kecing pen flim kapa kerteng dukhi kacaka ban pen ia katai ka flim ka dai hang tai hapo hol mau tap sohiong kan hapru hakasmi yo bat kapor kan long hakashi baje lai baje sansteng bat pra baje kadot tiket kalong cispa marway san peu khna Baro kata melang hero mame ngalong villain mga. Hoy, lakai pi pen long marwe. Kata kam de gajing bakla jong pi. Tang ba para pi ong ma pen im ha gajing im shilenter gajing long marwe. Kata kan gade gajing bakla jong pi. Kani gade ka kulang jonga. Hadin shi pos nem nga wan pai menta. Henry baro gidang ken mau yanga. Hadin shi pos nem nga wan pai. ban chupen kan mau baya kan ne ka flim ka baya yo bha hapo biju badang chupen hau benai feb kinong shim benta ki bapau kum upadu juban ksar sherelin khongwar meda basayamoj ame singurba bat kiwe terter karpat ikipat ba baro sngom ha banwan ajing kershan lang ya kate ka flim ha kate kasni kuble shibun